Ningkong ning shah bangan puli ki khubor bamantakas ni. Parlok ngai khuble ya phi iwei pe iwei ki paranos ngap ya kanika channel jungi ka bangila ai karteng ka puli khubor ngap shipang. Badlada ka dika sin ka baningkong ya phi ha kanika channel jungi. Te parlok sngoba ban like ba subscribe ru ya ka channel kum katak ka jing ai min sim ka jong phi. Khanang bangin nangla ban le kham ha shushu ha kini kisngi ki panangwan. Kimat bakong san na umopor kalai phuwei tarik u Agas 2004. Lada ai jingmut kitnat kampo yeng ka sarkar kan thong bet ya ka jing toket ong UCM. Ka WPP kan wanra biang ya ka dur bapaka ki seng riulum ong uba arden. Ka sarkar kala persang ban penstat ya ka jing tre kam yasuk bat ke HNLC ong UCM. Register case ki pulit halor ka jing sha penjulor hayeng mane. Hamau prem pen bana udiwai CM ban ai san hajar tingka syaki 100,000 teli kilong yeng beduk. Lada bakala ai tiket hanung krem on mi bet ka UDP O A B C. Dei ban shimtino kitrai muluk ya kidukan hayaudu ong UCEM. Balik torti ke MESEB do ay kalong kume ya kajing em ujor sha udisi. Kajing ya ther hanigrem banrat dingkong ya kajing pang TV shwa usnam 8,000 Da ka CCTV bat ka PA system yakun jing snew hayaudu. Katu katni ki khubor na umawpor. Dei ban shimtino kitrai muluk ya kidukan hayaudu ong UCEM. Shillong nailar laiphotarik. UCEM bat ka KHEDC uba Titus Welkhan ulong baka yaudu ha ka jing shisha ka dei ka yau ka ban aikam aijam yaki babon ki samla ka jela. Hendai namar bon kitrai muluk kim penyat hi ya kidukan. Hendai labon kibala shua ya kibarjala. Kumta kani ka khanglat ya ki samla ban yo ya ki kam ha kani ka yo ki khon khasi khara. Habayakren ha ka jingelang ha yaudu mentakasngi na ka benta ban bu ya umau nongrem bante ya ka yo dilang nang ta ban pentre kam ya ka CCTV bat ka PA system ban play ya ka jing penba ya ka jaka lian yam hakli yo. UCM mulong ru baki trai muluk ki bamla ban penyat ya ka ni kedukan ki de ban IT no shah hima melim bat hima pat kan IT sha ki samla ki bamdan kam denjam. Ulong ba ki don kumba san hajar teli ki dukan hayaudu hendai om tip bakat no teli ki labat da ki barjela. Kapor kala dei baki trai muluk kin shimtino ya ki jong kidukan ni ki basa hayaudu. Bat lada kimla dei ban IT no syaka hima melim bat kahima kan IT pat syaki samla ki bamdan kam dan jam. Ulong ru baka hima melim ka dei bandan ya ka bor ban shnai ki kendon na ka benta baro ki basa ki badan hayaudu. Lada kedau hangni ka yaudu kala long ka yau ka barim tam ha ka jela. Ha ka bala dan kumba arspa snem AA ha ka jing shisha ka dei ka yau nyam jong ukhon khasi khara naduk menor. Penban kat ba nang mi kisngi ki babon ki trai basa ki la ai wai no sha ki bar jela ya ki basa jong ki namar baka an jong ka district council kala sha ya ki bar jela ban khayi lada ki la yo license khayi na district council. Menta palat prapho person ki basa hayaudu la penyat da ki barjela katba ki trai muluk pat ki shushong hakimadan bat ki tingkhap jong ki dukan. Sakani ka wei pat ka khubor. Da ka CCTV bat ka PA system on yakun jings new hayaudu. Shillong nailar laiphotarik. Namar ka jingjilai ki nongko pla bat ki wei pat ki kam snew hayaudu ka hima menliem da ka jingkershan jong ka KHEDC menta ka sngi kala pentre kam ya ki CCTV bat kumjuru ya ki PA system. Ya kini ki kor ki bor la play da uba Tito W Khan UCEM ka KHEDC bat ka jingelang ka balalong ha ka thanat jong ka hima hayaudu. Ha ka ni ka jingelang nadon langru ki EM u acting chief ka hima melim uba ainam manix em ki menteri bat ki officer ka KHEDC u acting chief ulayathu ba ka hima kathmu banthung hnreu phau tli ki CCTV henrei menta lapen trekam shua arphu sautli nangta ka PA system pat balabu da keleng ka yaudu keleng ka jaka yau na ka benta ban penbena bat pentip haba
dan kinu ki kam badan kam bat bakar ki. Habakran hakani ka jingyalang uba Titus W. Khan ulong hadian balami ka khubor halor ka jingjele ki kam sneu bat ki kam tu hayaudo. Ulapan ya ka jingetre lang ki pulet bat kumjuru ulalum ya ka jingyalang jong kahima meliam ban rai ban bu no da ka CCTV. Hakani ka jingyalang lapleru ya umau nong rem bante ya ka yaude lang ka balalai mala khnang ban pensuk ya ki patba ki bad wande mar hayau. Lapleru ya ka jingpen ba ya ki jaka lenyam hayau du. Haka juga por UCM ulama hamting ru ya ki tu ki dukan ki badang penen kam plastik hadu menta. Bad uloong balada dang lap nang ni syakmat ya ki dukan day ban shu khang bet bat lada day ki dukan barjala day ban shu pendu ya ka laisen khai. Ki khubor sana unong sanhima. Ha Assam syakem arngut ki khynnah khasi badang hapok khat prasnem kendrup art khundai kilo ki ukinja. Arngut ki khynnah khasi ki badang hapok ka khat prasnem kata kila syakem ha ki pulet ha ka sor Guwahati ha ka arp khundai tarik unailar arjar puar bat ki pulet kila kenno ba kila yok kundrup kumba arp khundai kilo ukinja na ka kali hapok katai nakakali ke bakite ki arngut ki lapenan kam katkum ko khubor na ki pulet Guwahati ulaong bakite ki arngut ki de nakawai ke snong ka baha papo ka jing khimi jong katnat maungap ha East Khasi Hills karta jong kite ki arngut ki long khan re bat khat news nam naki wei pat ki tulong khubor la yathu bakite ki arngut ki lalet shakhana para ban panhap ya utei ukenja henre laong bakila kumbakala bat kila poya chadu shana ringi ka bade ha ka chaka ka baha papo ka sor dispur shushu la pentebru banamar bakidang dei ki badang ret karta la yalam no ya kite ki arngut sha ka chaka pensa e ki khynnah hapo khat prasnem ki ba pen khen an bala tip kum ka observation home ka badan hapo boko jong ka Kamrup rural district sakani ka wei pat ka khubor ja khyllung i badang arsnem na WGH jowai naila laiphotarik iwe khyllung i badang arsnem prabanai ka karta i balatip kerteng kum u ri pensngan sumer ukhon jong ikong kermen lang sumer nakashnong am shipai ka baha papo ka amlarem sub district WGH ulaja na yeng nadu ka arpnyo tarik mentau banai uneu khynnah uladan ya ka jrenyeng ka bajrong kumba arphut bat ka jingkhya kumba shipho kilo bat ubadang shudap penkhap lendom uneu khynnah ha ka por baulaja ulaphong ye ka sapti t-shirt rong kte ka patlun rong jungum bat khlam juti khlam slipar ki bahayeng bahasam kila kentu ye kinu ki bayo i nelap ya uneu khyllung ban pentep shaka jowai police control room number phone khandai nyau saw not rew san saw rew nyau ne not line rew san r not san not lane ha ki investigation officer ha u number pra nyau khandai saw not khandai san nyau rew khindiat ki khubor na ukinjat shai haba pen bet put ha block tu penlong mensngi men shai om men met kumbai asngon ha ki wei ki chaka nongpo lai photarik unailar ha kani kinti bamenta ka jingpen bet put ha pedeng ka Meghalaya bat Assam ha ka ha block tu ki breu na Meghalaya bat Assam kila dei ban wan jurep mensngi men shai ban snap ya ka sur jong ki pat ba na ka tei ka than khanang babaro ki chaka ki badan ha ka tei ka than kin hap ha Meghalaya laong ki president ka sinjuk ki rong ba shnong border area right nong tung long uba Blackstar sotun mentakas ngi ladan ka jingalang hapdeng kinong yalam shnong ha ka than lembat kinong yalam ka RBYF ki bayatir halor ka jingyakren ka Meghalaya bat Assam halor ka jingpen bet ya ki put ki sam ha ka kala ka baar uba Blackshon ulaong ru ba ka jinglet yokondu jongki yau kanrat ke sangma umentri rang ba ka sarkar jala kalami ka jingyakren na ka kamra jongu hadien ba ulaong babaro baro kishnong khasi ki badan ha ka tei ka than kin hap bet hapo uput usam jong ka Meghalaya henre ka bala penlingo mensiem ya ki tei kinong yalam ka shnong kadai hadien bakilayo jingtip ba ka tei ka jingyakren ukanrat sangma kamya hap bat ka tei ka bakilayo jingtip hakani ka jingyakren jongi bat ukanrat ke sangma ulapan pa bawla shim ya kani ka jingpen bet put na ka ei ka balale da ka sarkar barim bat ka balayakren da u doktor mukul sangma haus nam arhajar khatwei
Hakabalapan pau syai kadar babaro kita kisnong ki hablok tu. Kila hap hamigalaya Henry haba ngila persang banwat ya kijing tip kababnia hakani kajing temu jong kajing penbet pot kabatamai lapau batang saut likisnong bat kata kalapen sungsi yangi ong uba blikson sotun kani kabangiyo jing tipshan kalapen kulmar yangi benrap uba blikson sotun namar ke kabang ngila kemen hadien bangilawan yo kundu yo kenrat ke sangma Henry habangiyo ya ke kajing tip kabadan ulapan pau basau tuli kisnong ki bahap hamigalaya hakambap kabatamai lapen kulmar yangi habayade bat kani ki jingkulmar kabakipat ba kaput kimat nakaliang kite kinong yalam snong nakatei kathan kilabu ya ka jingkerpat ya ka sarkar jala bakide bantre shitom nakabenta banyakren bat kihe ki sarkar Assam khnang babaro kite kisnong khasi ki badan hapo karat nongtung ba kide ban hap bet hamigalaya ulaban rap Ngin se shambyang bat phi lambat kiwi ki khubor. Te klempap subscribe ya kanika channel. Kublai shibun.